Kublai pi baro tekani dai ka sample question nagbenta ka MTET paper 2 ka subject ka dai khasi jingkli pankong unong hikai pan I yaki khna kaya ka video ka balangkot shphang ka jingim jong thabale shwa bakin pule ya jing athu khana shaphang ka jingkaladur thabale ha ka kten phareng ka dai metamorphosis kani ka jingtrai kaya rap nangkong yaki khna pan kejubab kedai kebi pentrai kam ya skema jingdon jingam kedai dai pat kepang kebaar kat badang puli ya ka khanatang nakawai pat ka culture labtha khna ban ya kren shwa ya laki jong kiriti dustur jong ka kasem kani ka buit ka yarab bantei kejubab kedai ka si cultural schema kabalai ka nakini harum kikam harum kabapan I nuksa bha ya jing pran kam ya ka skema kabapura ha jing singau pule sebab kedai ka bi ka jing ithu ya ka jing sedang ka pedeng do bat ka jing pankut jong ka jing tho kabapan singau thu kabasau unong hikai btha khna ban pe je kidur ban pule ya ka kerteng bat ban ya thu lupa ya ka kaba ka jing ya thu khna kan long shua bakin sedang ban pule ya ka jing tho kani ka buit ka long kat kum kanu ka model jong ka jing pulikot kadai ka chupa phangni ka B top down model kabasan haka kelas pulikot unong hikai pentikna nangkong bagi nong puli kila ban ithu yaki dak bat ki sur nang tau yarap yaki ban penya so lang yaki sur ban thau yaki kenten bat khadu penya so lang yaki kenten ban thau yaki senten kani karkom ka penpau chupa kadai ka I bottom the up model kabahan riu nong puliu batbit berengkam ya kajing tip shaphang ki kenten bat ka grammar kan ba shimru na kijing sham shimet bat kijing penbet ya kijing tho ban skeu thu ya kanu ka benta kani ka pan I nuksa ya ka sebab kadai ka si interactive model kabahnyau nong hikai ubtha ya ki khna ban puli ya ka benta ka bajrong bat nangta ban tho ya ki mat ba kongsan hakilai ne south league sentence kani ka jing trai ka pan roi nangkong ya ka jing tpit chongka kani kandai ka C summarizing kabapra ka nakini harum ka long ka jing long kabakong santam jong ka jing tho longkot kababha good summary kadai ka C ka jing pan pau tang ya ki jing mut bakong san ha ka dur ka balongkot kabakhandai haba unong puli upei tang ya ka kerteng ki subtitle bat ya ka sentence banangkong jong ka wei pakawei paragraph ban skeu thu ya ka ka ba ka jing tho ka kren unong puli penkam kadai kani ka skimming Spell skimming kalong kabadan kamba mentoi tam nagbenta kajubab kadai B kajing skatu ya phang pedeng baro kawai jong kawai kalanong khatbai khuna school kwa banwat ya snem jong jing lai lo jong ka India na ka kod puli history ka kom puli ka ba kham tibit kan long kadai ka B scanning ka ba khadar scanning kaya pher na ka skimming na mar ka scanning la pedon kamban sebab dari si ban syam yang jing tip basisha ki pakarpang khalai unong hikai upenrung ya kapang kabathamai da kabakali ya kina ya ka ka latip lupa ya ka bagi kwa benang bat haden ka jing hikai ya ka bagi lanang ya ka ni kom hikai la khot jawab ka dei B KWL no one land kani SQ3R ka dei survey question read recite review bat jawab ka dei ka B hang ni 14 hakar kom puli SQ3R kasin jam ka banangkong survey ka kantup jawab ka si jing pej lupa ya kipang rit pat kidur khatsan kai kasin jam jong ka SQ3R kumbang pe aladep I ni ka survey question read recite review kabapan seluruh kinong puli ban penju ya jing singau thu jong ki da kabapan kan mau ya jing tip claim da page jing tho jubab kadai C recite kan riu nong puli tho ya jing mut bakong san jing tip bakarsan bat kenten bakong san kat bau dang puli ya kalunong ya kan ni jing le khot dai ka B note taking 17
Ka na kini harum kalong kajing temu bakong san jong kajing shim jing tho note taking hakpor bapule coba kadai kasi bat penbej bat bo ya kajing tip kiba kong san Katpra kajing temu bakong san bat penun kam ya ka think aloud ha kajing pule kot kalong ban coba kadai bi penlong ya ki buj ngeu thu bala ban yo I da ki dak pule taki bala ban yo I da ki nong pule Kat kendai ka wei ka samla puli ka tho ya ka diary ka bapen pau ya la ka jing sneu hadien ba la job ya ka wei ka jing ya kom ka ne ka long ka nuksa jong ka nu ka kum tho ka dei ka option C expressive writing 20 unong hikai ptha ikna ban puli ba ban tho ya ka jing ya thu khana lengkot shphang umrat ubakren ka rukom tho ba kong san ka badang penwandur ka long coba pangni ka I narrative Arpuai ka isi ka babata ya ki daw bat jingta jong ka jingkala suñ beneng ka long ka nuksa jong ka nu ka rukom tho ka dei ka bi expository RPOR ka na kini ki kam tho harum ka ba bishar bhai jingla jong khna school ban pen sing thu ka dei ka option E ka jing tho si thi shau editor shphang ka jing don kam ya ka pa khak shnong Arpulai labtha yau khna ban puli ya jing athu khna bat nangta ban tho lai tali sentence phang ga jing mut bakong san kani ka kam ka penlei jing mut ha ka dei ka I summarizing Arpeu sao habau nong puli utho ya jing bishar bania ya film dak bak deu ya jing long babha bat batlot chungka nong puli pun kam ka dei ka bi evaluating critical writing Arpeusan ka na kini kirukom harum kababiang tam ban pentip ya ki kena school shphang ka jing kala por exam jpap ka dei ka bi ka notice Arpen riu nong hikai uptha ya ki kena ban ya nujor bat pan ya pher ya artli kirukom ba pher jong ka kena tang kani ka kam ka dei ka ta bagi khot ka jpap ka dei ka bi analyzing Arpemnyeu kena school utho ya poem shphang ka ayom slap kani ka long ka nuksa jong sebab ka bi creative writing Arpepra hadin bala puli ya jing thu khana lengkot ka wei ka khana school ka tho shphang kumnu ka jing thu khana ka penlong ya ka man sngiau bat ka ka ba kala perkhat shphang ka jing kut ka long kani ka long ka nuksa jong sebab ka dei I responding Arpeu khandai unong hikai ubu ya jing kali ka ba ya dei bat ka jing im bat ubtha ya ki khana ban trei ha ki kan hun ban wad ya ki lenti kilat ki lenti ki bapun chan ya ka ne kar kom latip kum ka coba ka dei bi problem solving method Lai peu ha ka kam ra class jong ki nong tei constructivist classroom ka kam jong nong hikai ka long nong kong kum ka lani kumu ka jubab ka bi unong penyasuk bat nong penyan lai huai ka na kini harum ka long ka sinjam ka banong kong ka traditional Herbacean lesson plan jubab ka dei ka preparation lani ka introduction hang ni ngin jape yaki kini ki Herbacean steps jong ka lesson plan ka banong preparation presentation nang ta comparison generalization application bat recapitulation Nangta ka 5E model kadai engage, explore, explain, elaborate bat evaluate kani ngidon kam tip. Nangta lai PR ka lesson plan kadai banlong nongkong kat kum sebab kadai kasi kijing temu jing hikai bat kijing don kam jong ki kena school. Kabalai pulai haka 5E model jong kijing temu jing hikai lesson planning ya ka kerdan haka bagi kena school ki wat penia ya ki tiar bat jing mud lakhot sebab kadai C explore lai pesau unong hikai ubtha yaki kena bandro ya ka diagram ka badon ya ka phang klau hapdeng bat kitanat nak benta ki jai kimran kijing pedon kam bat kiwe ya kani lakhot ka buj ya kani ka buj lakhot ka sebab kadai ka B ka mind mapping lai pesan ka na kini harum ka babatai ya bahaya ka concept map sebab kadai ka B kadur balasna renti ka balapan I yang jing adai apa deng jing mut ka ba pandon kam yang jing penia so balabu dak
Lai pun rio baro ar ka main map bat kan semap ketiu ya ka jing pulih dak ba sebab kedai kebi ka jing pentrai kam ya ka jing tip balupa bat ka jing penlong ya ki jing yadai balai punyau ka jing temu bakong san ban penun kam ya kitiar hikai ha kamera kelas kalong ban sebab si penlong ya ka jing pulih ka bat tikna bat penro ya ka jing sengau thu ka balai pra unong hikai u pendon kam ya ka globe bat kama ban batai jing mut jong ki latitude bat longitude kini ki long kinuksa jong ki sebab kedai ka bi visual and three dimensional aids balai pendai ka comprehensive ha ka continuous but comprehensive evaluation CCE ka mut iu mut ba sebab kedai ka bi ka jing bisar benya ya bro ar ki benta ba pulih bat bai dai bat ke school kabasau peu ka jing temu bakong san jong ka jing pej penya formative assessment apo ka CCE ka long ban sebab dari si itu yang jing tuna ha jing pulih bat ban ai jing mut nak benta ban ban bha sa kuai unong hikai pej ngap jar ya kanhun ki kena school ki batre ya ka science experiment baru tho ya jing tibit jong ki kena ban ya trailang ya kani karkom lakon sebab kadai ka bi observation sapu ar ka karkom bishar benya ka ba biang tam ban bishar benya yang jing nang jing start jong kena ban kren ban ka jing kan mau mardor sebab kadai ka bi oral testing supply no hikai lum ya ki sample jong jing tho jong kena school habaro ka wei ka term ban bishar ka jing roy ya kani ka tiar lakon sebab kadai ka bi ka portfolio sau kan bau dang bishar ya ka jing kren ha ka kunhun group discussion unong hikai upen kam ya ka thup ka badon kren shai ni ngap ya ki wei pat new ai ya ki mat ki bai dei kani ka tiar ka long sebab ka dei ka si checklist sabsan unong hikai badon kam da ka skill ka badon ya ki badon ki nong batai kum excellent le good le need improvement ban bishar bnya ya ki easy kani ka tiar ka long sebab ka dei ka i rubric 46 sabun riu unong hikai ubishar ya kejing ya shim benta jong ki kena kelas da ka bapen saudong ya ki number kum 1 kadai rarely hadu 5 badai always nak benta way pa way kena kani ka tiar ka long sebab kadai ka bi rating scale sabun nyau unong hikai utho ha ka kharar tarik risau karya kala yarap ya ka perlok jong ka ban sngeu thu ya kejing jong ka mat klem da kli ya ka kani ka jing tho ka long kunuksa sebab kadai ka i anecdotal record mat ka pasau pe pra labtha ikna ban lum ya ki khana tang tanrai jong ka thain ban tho ya ki dala ki jong ki kinten bat ban pen i ya ki ya kani ka kam la tip kum ka sebab kadai ka pi ka project work English pun